What happening gatma ke bashar kai bha ya tho shong kurim bai ki shijur hapo ka Gaza tongin ya phai shaga khubor ka bakhambania kublei pi baro impang so bhai pi shaga ne channel jungi kana kitiar lengba ka ne ka khubor jongi ka bamenta what happening ki jingshar kai na gatma ka brang yai pring bai hadu menta what happening ki sipai ka Israel bat ki erang ka Hamas hapo ka Gaza ha ka ba ki jingyap jung ki breu ki la kiubai man la ki kenta kijing kisam ki jaka sa sipor ki babon ki laklat pei batlala ban yui tang ya ki tedam ba kijing pra kijing lengkhot lengkai kijing don kam na du ka bam gadi ki dawai dashin ki boarding bat ki wei ki lalong ki basitom sibon ya ki beri hapo ga Gaza bakin yo menta Henry what happening ini kijing selang kijing kaang jong ki babon man lagas ngi ban ki arngut ki badai ki sijur ki la yai bai ya kijing tho jong kurim hapring jong ki kumba ki la yakut ha kijing ya it ga jong ki belas lembha kini ki sijur ki blatip kumu Muhammad al Gandor bat ka syahat ha ka bala ketiu kurim yaki ha ka yingsa sipon ne katen house jongki hajan ka Rafa hasenda ka kaput bat kari Egypt ha ka jingsa khilang ka pakato ka ne ki bahinga sam jongki ban pen pau jing kemen ya ka ne ka si ka bakrau ka jongki watla na ka liang jongki rengkal pi bahinga sam ki la thmu ban pelong da ka jing tho ka ba he ba Henry na ka daw jong ka thma baro kini ki la pulom lot kijing kisam ki jongki kila kelon kila pralot mat ki babon ro ki balap hardware naga ne jaka Henry apne kijing pangnut kijing sosi thang ki man se man penyai be ya ne kijing tho jong kurim tang man pen kemen mat penhun min semru ya kijing kwa kanong lik kurim pen pauru ki bai ngasam syakilat pathai kubor lala ru ban yoi baladon tang kato ka ne kijing bam ki biscuit ki blasong bat blabu ha katen house naga banta jongki arngut kami jong kanong likurim ka syahat ke badaran kat lang bat ki weipat ki paralong kami ki balapan singai lang yaka rengkat ka jingkan ut ke bakat kum ka dustur ka jongki rengkat bat ka jing pentem ya ka jing ruai da ka wei ka portable music player ka balak kunai bateri bah tang na ka benta ka ne ka kam jongki haswa bukan jia ka thma laong ba kini ki bahing bahasam nabaro arliang kila thmu ban pulot hadu $1,000 ka pisa ban penbit penbiang ya ka jing ka tiu kurim yaki ha ka ba ka kami jong ka syahat laong bakan ai ka jinge tho jong kurim ka ba itnat tam ha ka partai yala ka kun Henry baro kini kila pulom lut pen pau ka kami ka syahat da ka jing sosi thang syakilat pathai kubor na ka benta ki wei pat ki kubor ling ba ka ni ka channel jongi so ba banak nyot subscribe kanang penyo ru kham klo ye ki kubor ki batamai na ka ni ka channel jongi kana ki thiar kublei shibun kublei pi bara